Kani kadai kada darshan Meghalaya, bagi pedang sengobai pi barok syakatup kubor mentah ke janmit. Pada syua mengin pai ki kubor ke babanya ngin dapat cuai kimat bakongsan. Astronaut Shubhanshu Shukla ke India bat ki dia ki dekat ha ke Axiom 4. Lalat hiar ha ke Rut Duriau ke California wan pai seperti hadian kat rasmi. Betak ke sorkar ban pen ia barok ki jingtip syapang unongnya kali haki kali kamai ka senja man pentikna ya ke jingsngan ki nonglet nongwan. Bat pentrikam ke sorkar jela ya ke plastic waste management rules talasi ya ki jingde plastik bean. Ki khubor ki babnya. Astronaut ke India Shubhanshu Shukla bat laingut ki dekat jong ka kinhun Axiom 4 mission ki lejhap ha ke Rut Duriau jong ke San Diego mentah ke sengi. Ka kinhun kelon pai seperti mentah ke sengi hadin bagi la pelut kat prasngi ha ke International Space Station lane ISS. Kilami na ka orbiting laboratory jong ka ISS ihinin ke sengi da ka basyong ha ke SpaceX Dragon na ka benta arpu arkenta tam ne duna ka jingwan seperti. Kani ka mission ka bala ai kerteng ka Akash Ganga kadai ka jingya trilang hapdeng ka Axiom Space ka NASA bat ka Indian Space Research Organization lane ISRO. Kani ka jinglet haw-haw ka penpau ya ka sinjam ka bakongsan jongkari haki kamlet haw-haw ki bakintop ya ka Gaganyaan mission ka bansalet bat ka jingtmu banbu ya ka Bharatiya Antariksha Station. Congratulations ISRO. Bharat has today truly found an enduring space in the world of space. It's a moment of pride for the whole world and a moment of glory for India as one of her illustrious sons returns back after accomplishing a successful voyage and after having conducted some of the very vital life-bearing experiments never done before. And therefore, as I said, today indeed Bharat has found an enduring space in the world of space. Kum kawai na kilat ban kentiu ya ka jingsingan jong ki nong song shnong ka jela bat kumju ya ki nong let nong wan jingok kai perthai ka sarkar jela kalarai ban bu ya ka kendon ba baro ki kali kamai ha ka jela ki dei ban pen I ya ki jingtip ba don kam baro syapang unongnya. Menteri ketenat ki kam jengok kai perthai ba pol lingdo ubala longru ubala penlong jingelang bat menteri ketenat transport ba sneu bhalang dhar ula pentip ba ya kane ka rai la shim ban wan ra ya ka jingkhot bat ban pentikna ya ka jingsngan ki nonglet nongwan. Ka jing pen I ya ki jingtip ba benya hapok ki kali kamai kan pen I ya ka jinglong kit khle bat kan pen sngo shngan ya ki nong shong shnong ka jela bat ki nongwan jengok kai perthai kumju laong uba lingdo. Ka sorkar kan sa aipor shibna ya ki try jong ki kali kamai ban penbiang ya ki jingdon kam bathmai ya ki jing pentip halor kan ne lakmi lenti ban sa penmi no shen. It's already been done in other parts of the country. It's very much in sync with the need to upscale security of all citizens and travelers. And therefore, it makes sense that in order to enhance that sense of security, we have such a system in place. What is difficult in our state? As soon as we notify, we will give 1 month's time from the date of notification. Meaning if the notification comes out tomorrow, it will be 1 month from tomorrow. We implemented. As soon as we notify, we will give 1 month's time from the date of notification. Ka Meghalaya State Pollution Control Board, Shillong Municipal Board, bat ka Board Penyat District, kila penlong ya ke jinglet kenra bakin san hene ke sengi, ban lap ya ke jingde plastik be an ha Shillong. Ya ke ni ke jinglet kenra la penlong, ha laban last stop bat hayau polo, ha ka bala yok kurup ya bon ki tiar plastik, ki bala khang man penakam ki bakin thup ya ki pela bat ki klat plastik. Senior Environmental Engineer jongka MSPCB ba wan Shan R Kharkrang uloong ba ya ka ni ka jing lek kenra la penlong hadin ka jing yo jing tha na ka jing Bishar High Court halor ka jing pentrekam ya ka plastic waste management rules.
halor kata halor komodo dari Honorable High Court nakaliang district administration ban nakaliang jong ka Shillong Municipal Board kila shna ka program hagaba ki let ki bentayo repair jong ka Shillong ban pek perman bat ka juga porlu ban sis ki mar ki ba umdek atkum ka an kabala sha wai dei bakini single use plastic ha ke jingele ban kentiu ya ka pule puthi ha ki jaka nong kendong u MLA kan nong po uba Meryl Bonds mula let jingo ya ki katu kat ni ki school ki badon ha umdem ha ke ni ke jinglet ke jong u ka umpathau mathan LP school ka wei ni ki school barim tam jong ka than ka yo pediang ya ka jingkular na uni menteri ban a ya ka jingkershan bat jingerap ka badon kam kani ke jingelang ka longkum ka rinsan ba ki nong don benta kin pen pau ya ka jing sngokhia bat ka jingkmi lenti ke jong ha ke ni ke sngi u menteri ula let jingo ru ya ka umpathau Presbyterian Secondary School ha ka ba ula kren bat ki khot jong ka school managing committee ula sngap ya ke jingpen sngo ke jongki halor ke jingdon kam ba kirke jong ka school ya ka ba ula kular ban shim khia khnang ban kentiu ya ka pule puthi ha ki snong nong kendong kapelong yang apa cili hantu senang hantu school cili kena lagi longkum no cili school longkum no patun tak ada namar ba ke sorkaru kadang hagelenti kumno ban pendit pendiang ban pengkela ya gadur kadar jong ka pule beputi apa jong gejela berpuli ha ba pen i ya ka jingis no bentalang jong ki snong bat ka jingpen i sawangka ha ki surok ka lempung sengken thai harengkat bat ka anti drug initiative dream mission jong ka sarkar jela kila penlong ya ka jingele kai ha ki surok ha mat pran minta ka sngi ban pen sapriang jingtip shaphang ka jingsneu jong ka jingdi drug kani ka sinjo jam ka thmu ban kin thup lang ya ki pajba lingba ki jingele kai ka jingekren halor ki jing e ki ba mi ha keleng ki benta ka jela u mission director jong ka dream project uba Francis G Kharshiyeng ulai don benta ha ka ni ka jingele kai da ka ba ai ya ka jingkershan jong u na ka benta ka ni ka campaign ka be ding klam na lor ba ka don haka ya ka jingle niam le rukom ka don ru haka ya ka khubor ka ba klan ban sam sha ka perthai lingba ka jingra ya ki rod ki bla penwan dor har rukom mentau snem tungine khmi halor ka ni ka khubor Nagi khatnai tani ki jingshna bala penwandor ki dieng bat ki siet ki balara asha ka pungs ha ajnar artili naki lashna kerpang ban burom ki shipaya da jongkari urot jangkasin rat umulong balashna penwandur ku ki namding jongkari bat ka khubor bla tho ha barok sodong ban ai khuble ki shipai khamtam halor ka operation sindur kalum perdi yong pia pat kalabu ka jingshna penwandur ya unamding bramos bat akash ki bolong ki dak jong ka jingklan bat ka jingsngu jongkari ki wepat ki rot ki penpaw ki wepat ki mat ki bedei bat ka por ka bamenta ka sen tililang la thalabok lashna penwandur halor ka jing bambu jing perkhing ki karkhana ko ka bakentu ya ka jingkit khli ka mai mariang ka lum kerwiang bat ka shangyar ki la penpaw ka khubor halor ka jingsngu shatieng ya ka artificial intelligence da urot ubapen i ya ka khti jong robot ka bamaham ki kor balashna da ubriu kin sa sinshar ya ubriu ya ki ba ki riu rang ba ka shnong bat ki nong mikmat jong ki pat ba ki la penpaw ya ka jingsong ternat bat ka jing ka jing khuble ben iklam ko kerpangi pi kon yong garai ki do thia do dem rangkat do ka polu ka phen yo garong ka ru ka chat do ka ten pen snga kmen ngi ikno yalam yong pi yo yo muling bi kan yem gu pi do ikai long chwag man chwa kawi wo snga sorong do au yu snga ni to mem celebrate do ikon yong tre overall ikon yong other denomination em lang wi ka te to I culture jo practice ha state ko maya ka yong I kubai chibon ya waro ki jai niam gu em lang ni gasni. This is the symbol of unity. We are one. Wadab dai just now sorong. Ko ni ka chnong go nga he sano. The man ga chnong ko kala na dong sodong. Wei wa ha ka ni gasni dab dai just now ko menu em lang chru phi ki khon yong ka sen rai.
hagani kesngi kawa le niam le rukom phi hai ni hagani kesngi nga e khublei be den klamasuk ya ko wi pu thluyung kawa em hagani ki than gyong e khublei le ya ki khonyong gri jainti awro ki ro wan wi em lang chruwi hagani kesngi dagini kinten 6000 ngo Nalor ki jing le nyam ki rot balashna mentausnam ki longkum ka yit khmi ka bapen I ka jing idri ka jing maha mi ki jing penjulor ka maryang bat ka jing bo jing ma ki jing start technology ki bamenta bat ka jing pen mau ya baro ba ka jing bo ki jing hekai ki long shuwa kala ban kit ya ka jing khia jong ka jing shisha ha ka lawai Bureau Report di News Meghalaya Ki nong shong shnong jong ka umdap duma bat umdap rangi ki bahap hapo ka umling CNRD block kila mat ya ki jing du nong ka bakraw hadin ba ka le er ka bajur hinin ke janmet kala penjulor ya ki yeng ki sem ba ki jing thung jing tep kani ka jing ja kala ja ka pot arbaje janmet ha ka ba ka le er ka bajur kala be ha ka ni ka than ka bala penjulor hadu ar hoteli ki yeng ki sla tempo ki kaj bat ki wei ki jing thung ka bala wan ra ya ka jing du nong ka bakraw ya ki katu ka ni ki basyakta Halor kan ka jing penjulor ka mariang ki nong yalam shnong ki la kerpat ya ka sarkar bakan pha ya ki breu ban pet benia ha ka bai dei bat kan ka jing julor bat ban penyo ya ki la jing yarap na ka benta ki long yeng long sem ki bala syak ta ha ka ni ka er ka bajur Kalau ke ke ba susi benya thu ma ki ba bon ki long yeng long sem ki la sharong no akal er ki jintung jintep ki Jindon ji ampo yang pasem ke kali ki motor asya penjulor lut kam tam lei ha ka bede bakina ki light no baro ki sainar jongka light kim don shu hajrong ki la hap lut ha khandau te kane ka de ke pasung si benya thu sepi bai ba no ni la sya kata hadu kata kam tam ha karep karyang Kawai ka trokit umpnyang ka badon ya registration number MZ not iway AA khandai ar pran re ko wan na Guwahati kala ha khatway mer ha ka liang jong ka sam ha ka surok ba National Highway ar pinyo ka badon mar persha bat ka NRL petrol pump Hariboy district nakading ka balami ha ka por bakala khongpong bat na mar ka jingkit ya ka umpnyang petrol ka ni ka trok kala kemding bat ka ding kala nangklang Daki pongut ki nong pelip ding na Asam bat Meghalaya kila mare mar sya kani ka jaka ban pelip ya ka ding ka bala betai ka tu ka ni kinta. Kani ka jingja kala ja ha ka por khatway baje min miet ha ka miet jong ka sngi ningkong ka bala penlong ya ki nong let nong wan bat ki nong shong shnong jong ka tika than ban syap ting na mar ka jingjur jong ka ding. Ki kali badan ha ka tika jaka ha ka surok ba kila ha ban sange no ka bala penjur ya ka jing daheng kali ka bala ne hadu ha ka hene ka stem. Kat kum ka khubor bala yo lum kam shamdan ka no ko jingja bas ngosi na mar ba unong nya ula yo ban kinti no shabar ban lat em ha ka por ba biang Hadu sanspa saupun reungut ki BLO bat nyo kusan ngut ki BLO supervisor na keleng ka West Garo Hills kila shimenta ha ka program ai jing hikai ka ba khat lai sngi bala penlong da ka district election office Hatura West Garo Hills Ya ka ka program ai jing hikai bala pen kut no hene ka sngi la pen mi kum shibenta jong ka special summary revision ka bala sedang ha ka lai tarik jong unaitung ha ka SMELC building ha dakop grade tura Kani ka program ai jing hikai ka bakhat lai sngi lenter ka kenthop ya ka jing ai jing hikai bala pen wandur ban pen tebet ya ki BLO kat kum ki jing dan kam bat ka jing nang ban pen ya ki kam ki jam jong ki ha ka rukom ka babiang bat bakhun Da ka bapen let jing mut haki benta bokong san kum ka jing penya ya ka thop tap wood ka jing pen rung kerteng ya ki nong tap wood bat ka jing don kam ya ki technology ka ni ka program ka thmu ban kentiu ya ka jing la jong ki BLO ha ka ban penya ya ki kam ban jiet nong mi khmat haki shnong ki thau The main objectives is trained today for the BLOs. The BLOs will be whatever they have learned from the training, they will work in the ground level effectively, and it will be benefited for the villages and the electors.
Ka Limpung Yelekai Inter-School Badminton kebasan jong ke Eastern West Khasi Hills District kelas dang henegesngi ha indoor stadium Mairang mission ha ke bala penlong ya ke ni ke Limpung da ke Eastern West Khasi Hills District Badminton Association ha ke jingis nok tilang bat ke District Sports Promotion Society ha ke ni ke Limpung ki don South Liki Kerdan kata ha ke kiba hapok khat lai snam hapok khat san snam hapok khat nyo snam bat hapok khat kendai snam na ke benta ki kena kan thai bat shinrang Hagas ngi play la yo I ya kajing pen I ki ba internet ba kajing pen pau ya ki sap ki pong de ki kena school ki bla shim menta I Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District I A Nongbri ila pen pau ka jing kermen ba ka ni ka Limpung kan ai men sim ya ka jing shim menta shitham jong ki kena bat ba ka district kan la ban kentiu ya ki sap jong ki kena players atau Eastern West Khasi District, berkopi at district level, state level, national level, berkong balik, buat juga international level. Berbuat betul, kedua jumpa, sportsman, kedua sports person, menurut sportsman ini diberi Mentang ini pek jing long jingman kesun meneng hatura. Ka jing kriat kalong arpusau degree Celsius bat ka jing shit kalong lipo degree Celsius. Ka jing sengam ka hau kalong nyupuway na ka shispa bat ka jing hap slap kalong saw point kendai milimeter. Habapai pat chenong bak shilong ka jing kriat kalong kat kendai degree Celsius bat ka jing shit kalong arpu degree Celsius. Ka jing sengam ka hau kalong prapusan na ka shispa bat ka jing hap slap kalong r.0 milimeter. Kat baha jawai pat kajing kriat kalong arpo degree Celsius bat kajing shit kalong arpulai degree Celsius. Kajing sengam ka hau kalong prapusau na kashispa kajing hap slap kalong iway 0.0 milimeter. Kala bandon kajing hap slap ka ba malung mala bat kajing tir uperthat haki babon ki jaka hatura shalong bat jawai. Te parolok kat tungi lapoi syaka bukut jong ketuk kubor jongi mentaka janmit hadu banginde syambiang bat pila syai kasngi kublai pi baro.